Baroh hi ngi ong, ngi ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. La ka long ki MLA, ki MDC, ki MP, lane ma ngi ruh kum ki riew paidbah. Hato don em pat kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew? Khamtam ba ngi dei na ka jaitbynriew Khasi, kaba dei ka jaitbynriew kaba rit paid tam hapdeng ki jaitbynriew kiba don ha ka ri India jong ngi. Haba nga ïohi ha ki social media katno ka jingisynei ki para Khasi jong ngi. Ngi ïohi sha ki jaka khappud, ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah lehkhoh, ka jingshah ïuhroit ha kiwei pat ki jaitbynriew, khamtam eh ha ki jaka khappud ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Kum shi bynta nga ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam kiba long ki MLA ba la kim don ha ka bor synshar ruh ha Secretariat. Hynrei ki MLA ba don ha ka liang pyrshah, khamtam i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i kren ïa ka jingshisha, ïa ka jingeh shaphang ka jaitbynriew Khasi jong ngi. To ngin sngap ïa kane ka jingkren jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha kane ka video kaba lyngkot. Bad to ai ka jingsngew jong phi lyngba ki comment. Uei u bym ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew? Uei u ban aiti noh ïa ka ri ka jong u sha kiwei pat? Phi mut u Naga un ai ka Nagaland ïa ngi? Phi mut u Mizo un ai ka Mizoram ïa ngi? Tur ka Assam sha Nagaland shah siat. Tur ka Assam sha Mizoram shah siat. Tur shane sha Khasi jong ngi pynïap sa ki briew ba lui lui ha ki jaka khappud. Ym don nongong ei, ym don nong ïaksaid. Namar ngim pat ïoh ïa kita ki nongïalam kiba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Lada wat ka ri Amerika ka dei ka ri kaba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei, ka sei u president mynta u ong em u nong Amerika nyngkong ban ïada, ban pynkhlaiñ, ban wanrah biang, ban pynkhlaiñ biang sa shisien ïa ka ri Amerika. Ngi ngi don tang shi sapit ha kane ka pyrthei ko ki paidbah ba ïeit. Lada ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba ïeit jngai ban sumar ïa kane ka jaitbynriew kaba rit paid, shen ngin sa duh jait kum ka jaitbynriew. Namar kata ka shong ha ngi, ngi kwah ne em ban pynneh pynsah ha ki pateng pakit ki ban wan ïa kane ka ri kaba U Blei u la ai. Ka thong ka jong ngi kum ki nongïalam ka long ba ngi kwah ban aiti pateng ha ki longdien ïa ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli bad ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Lait nangta ngim don ei, ngim don pisa ban hikai ïa u paidbah.